sulamipat ula job ya kajing ya ukun lang rod paskha Kristan ya ro ai ngujing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa alleluia kajing puli nakikam jing ki apostol kalenong bakhat saw kadkhat ka bakhat khandai do arpu phra ladon kiju ki balawan Listra na Antioch bat na Iconium bat anda kila penwen jor ki pai ba kilan thamau yu Paulus bat kila paring ye u shabar ka snong kida sarai bo layam nrei haba ki sunran ki lelum sodong jong u ulaki George bat ulale rong shapo snong bat ha ka sngi babut ulale bat Barnabas chad derby anda haba kila yalab ye ka gospel ha ka ta ka snong bat kila pelong sunran ye bon ngot kila lek phai Listra bat sha Iconium banang ta sa sha Antioch kida pen khlanya artat ikemen sim jeng ki sunran da ka ba pen shlori ki ban ye ne scam ha ka jingai bada ka bahikai balang ba ki jinjar ki babun kidai bandrong ha ka himau blai bad anda kila thung igitemen ki san na ka benta jung ki haman la ka balang na ka jing doi ka jing sha jing en kila it ki hau trai hau ba kila ngeng nang ta kila yat ka leng ka than Pisidia bad kila wan poi ha Pamphylia bad anda kila yalap ya ka ktien ha Perga kila lek hier sha Atalia banang ta pat kila lek da kaling hadu Antioch kajaka ha ka ba la it ki ha ka jingai e jong blai na ka banta ka kam bakila pendem anda kila poi kila khot lang ya ka balang bad ya ki bad kila ya thu haki ya ka ta baro ka bau blai lale daki bad kumno la pli ki kerdop jong ka jingai ha ka jintel bad kila sa slam hang ni lem bad ki sunran ka ktien jong utrai kasam ka bashis pa sa pusan ki riunge jong me ko trai ki pan pau ya ka burom jong ka jing sanchar jong me baro jin thau jong me kin aingu ya me ko trai baro ki runge jong me kin kar khu ya me kini thu shaphang ka buram ka jing sanchar jong me pat kin pan banai ki ka makrau bor jong me ki runge jong me ko trai ki pan pau ka burom jong ka jing sanchar jong me kin pani thu ya ka bor jong me haki khun ban riu padia ka buram baphalang jong ka jing sanchar jong me ki hima jong me kalong ka hima bom jukut bat ka jing sanchar jong me ka ne pateng la pateng ki ringe jong me ko trai ki pan pawi ka buram jong ka jing sanchar jong me ai ka shinto jonga kan kren ya ka jingero yaw trai tu ki bri baro kin ker khu ya ka kerteng ba khu jong u junam pateng la pateng klem kun ki ringe jong me ko trai ki pan paw ya ka buram jong ka jing sanchar jong me ke jing puli na ka gospel ba khoi kat kum Yohanes kalenong ba khat saw ka khot ar punyeu hadu balai pu wei Jisu laong halai ki sunran ka jing sok na ino bat phi ya ka jing sok jonga nga ai happy nga ai ya ka happy om kumba ai ka parthei wat sha ba en pen kuslai ki to no jong phi lemne sha ba kin shap ting philes ngau bangai thu happy ngan lek Henry ngan sawan biang shapi lada pila ye yanga penjin das ngokmen namarba ngalek chau khpa nabau khpa ulong kham khrau banianga badmenta ngalai thu happy hashwa bakanja khnang ba enda kalawanja pindup ngeng ngamla kren slam shu batphi namarus em jongane ka perthei uwan dan bor halo jonga Henry ngale kembau kupau lo kumianga khnang ba ka perthei kan tip banga ie yo kupa ke gospel jong utrai